Da ka jing so khia ka bajur halor ka jing bamdan jing ket khli ki bor ki bedai pe ka jing khoi jing suba ju ki jaka thenyut ki bedan ka man pin khoi man na ka por ha ka shitarik ujelleu arja arpu ar ki nongalam ki HYC nongpo circle ki la ai por shitayo ka nongpo town committee bar ka dor bar shnong nongpo ban pin khoi ka we ka jaka bret nyut ka bedan ha ka dong lom so pho kani ka jaka bret nyut kala dap da ki jaklia ke ba khlam pan khoi men tala bon sngi ba da mar kane kate ke jaka the nyut kala pan mi ke jingsma yutung ka bashir khei bha ya kane ke jingshi shala lap pat ba hadien ke jingjure be kate ke jaka the nyut ka bra dap da ki jaklia ba pher ya kane ki jaklia shim la bret ha ke jaka the nyut ka ba paka ka badana shangling da bon tayo ba da mar kane ke jingsma utung ka bashir khei ka ba mi na kane ke jaka ka kta e ka koi ka khia jong ki nong le nong wan kham tam ki khinna school ki bajiya ji yang ling ba kane ke jaka ka badan ka te ke jaka thenyut na kalyang ke HYC ka la karpa de ki bor ki badai pej ban chim khia ban pun khoi noi kane ke jaka thenyut apo shi te yo lem kum ta ka seng kan shim de ki be ki lar kilenti aden ba ngilayo ya ka jing ujor na ki pajba babun kham tam na ki pajba bayai bayeng ling ba kane ka surok ki khinna school bat kumta terter kajing don jong kini ki jaka pelang nyut lani ki jabo ki bala wanlom makane ka jaka kala belong ya ki beru bayang leng ba kane ka jaka ban thot namar ka kala asma hadu kata wat chadu sa school ka ba jingai nang ne try kumba kato kane spa metar ki dang sma ya kane kan nyut kaniar ka ba ki la bu ang ne te kalong ka ek ka ba I segment mandon ya ka jaka bret nyut lane ka sma utung ka badan hapring jong ka sorong ko ka badai gawe na ka headquarter jong ka district jongi te kumta na galyang jongi ka seng ngisgo ban kentu ya ki bor ki ba dai pej la dai ka tau committee la ne kino ki badai pej sobha ba pinweng no mardor ya kini kinyot namar kanlong ka jing leran kanlong ru ka jing lemakor ya ka dong ka thain jongi ba ka juga por na galyang ka HYC omtang ya kane ka jaka ka bagi lap ngi yo I menta hanre ngi kentu habaro haman laki dong hasor nang po hibro kawe bakin sobha bakin da lum dalang ya kinyut kinyar mangi kenturu ya ki pajba babon balang ba pimdai ban shim kabutan da ka ba kiyo I ya ki jaka bernyut hanre bapinwan bret ya kinyut kinyar lik naying jong pi lan ya dukan pi ha kini ki jaka hanre lada mapi kum ki pajba lada pin sumar lane pin bret ikta kinyut kinyar ki jaka ki badai lese kanam lang adu kane kumbangi lap menta download ang nei kinyot ki bafer na do ki hoges ki plastik nanta ki snap siar ki snir siar bat kumta ter te kumta ngi kentu omtang ya kane ka jaka ka bangi lap menta andre habaro saudong jong kane ka area nong po jongi ba pin subha ba pin da sumar ba pin subha ban dalum dalang ya kinyot kinyar ba pinom ya bu klemakola ne ber klemakola mar kanlong ka jing lerai mar kanlong ru ka jing akta ya ka khia jongi ki breu ngalele ngalong kumne ngade try ngade u nong pej kane te ngade u malik de na sulong tangba ngang di tong nong pej lakat osin ngala ong orang ba dong ro ba un yarap ben weng ngene ka jing sman ne re u klem ong yang atong selek ka tan re u klem le te ta kadau ke ngar nga sem jing ngala de ngala persiang ben yakran bat kiwe ro ngam pe phang se den re matang sundon bok ba piawan pi kumne hoi te hato kumne kan ki kena school I kidung bayat bayang nan ki don ki bayat hang ne ong bun bagi ong yang ngaki ong balik kisah yang terus ben bu ong ne ngapa ning ong nadu kor bagi bu krempan jing bit nangi ki ba de pe ya ne den re kelas subuh hi kelas subuh hi tingin krem tip ya ne ke jing bu dengan ke terus ne de nak liang snong ne de nak liang jong kano jo ka town committee ngip tip de nak tak dau kin bangsa ngasa sungul ngok kin ngasa ong ba ngasa ong orang ba dong ong kat nosin ong to yarap lem mo ben ya ayu ngalo ong te tho no dak notice ro ang ne ba nem de ben thek mit ang ne de kata ro la sukut ak jing keren re klem le tak ki ro aba quicken ni lebo ne ba spa ko public ko na sha ba ya harba yang gali libon ki breu sma jebo Berat tem laor na marbon begitu na tujuan ada kali lo kita dah step khas ya ni baju pun kut ki jewan kut ngot quick ke seduan tambah kajing smart ya don re saya bukan rajin jar satu cakap apa sa dalam bete kham josu den agaliang jongi ka HYC no po circle ni ipor ya ki bor ki badai kmi ba pin weng no mardor hapo istayo ya kini kinyot
balada pimla ban weng na hapo istayo na galyang jongi gasengi manse ban hap hiar hi ban lum balang hi ya kini ginyut